Kahnyotap National Youth Front HNYF East Khasi Hills District haka jing beteng ban khenrai ki kot ki sla jong ki dukan thot team haka South Regurisa arja arpulai kala hiar salat lengkot ban lap ya kerukom penyat kahnyotap Indigenous Archery Organizers Institute ya ka jing siat team hari lum khasi jantia lalam khmat ya ka seng do ba o maulong udkhot ke HNYF Central Executive Committee haba crunch kilat pathai kubor din ka jing khenra uloong bagidan bon ki buki ki ba penyat team ki ba kamai spa kamai hajar kat ba ka jing kin show pisa syaka sarkar jela haka dur ka khajna kam dan satya namar bam dan ki license uloong babun sin ka jia ka jing pensya kerteng daki khasi ya ki dukan bar jela bat kane ka dei ka basngo khia ba hadu kata uloong ru ba ka front gan jurap ya ka rukam trekam ka Khasi Hills Archery Sports Institute haka jing penyat kam tho team Kuat kilo di nama orang tua yang kuat macam mana? Cek ini kuat sada bayi dia ketika organizer joki. Kanta kan nomor ba ni kuat hisla tolong ta mo tolong kidot ni nomor ba ni penbiang tu mai kuat hisla ba ya dai ka governance ba ka ni penbiang not ni renew ni ai tegi kuat hisla tolong mo long chane se ni te ngibu tang hisor kopi dan bai long ta mo long ki original pat tolong ngibu chane umlong mo Dan nomor ba yang kuat bentuk kan ba kum kani ka jaga siap joki kadi ba pila ayo jing itu ka sarkar ni kadi illegal ni Ofis penyat itu kan kuat Islam ni kuat ya kata kan. Ya nomor long kata ta pej pina ki license kan long kata nomor ngi ka government kala issue ya ka license ni. Tolong ngatarai kam dai baka issue ya ka bom dai kan. Dan long ka license ta kan. Ngina kalang ka seng hi habai dai bat kani ka issue team hi ngimsem la wan banile politics bat nu ru. Ni nakalang ka seng hi pej bai dai baka revenue jong ka gor jong ka state jongi khamtam baka state jongi le kahir bah, pin pej hak ini guna gilang, lada pipej hak education ne, pipej pila lap hi pipej bah, mo pila saki dah lagi jong kemat kahir bah kan ka state ka jongi, kamtam uduk sup le ukendu be kicing jenjar, penban ngilap bah hak ka team ru ba ka revenue hang ni ru kahir bah, kat bah hak kitir counter ki ba penyat pat daki malik dekhar ki balong ki bukis kini kita ki kamai bat ki bun spa ki bun hajar ti ngina kalian kaseng hi ni banjur ya ka tax department hi ba kan sim khia kloi no hakabai dei bat kani katir counter bat ya kini ki organizer knang ban pen sisa ba manu ubadai hok sisa uban yo siat lani ban peniat ya kani kajing set knam kata ban peniat kini ki assistant jong kini ki team nakaliang kasang jungi ka basosi bat ka bangilap ba teng ngilik khandra kum tu ngilap ba kidukan dekhar te penban dangila yakran bat ki wan mi ban ki khasi ki jongi te ngim sutonat ya kitu ma ka jingle jongki teng ki khasi jongi te teng ki wan ki dai ki dekhar markani ka pan pau sai ba kadan ka benemi hang tu te ngina kaliang kasang sukur pat jor ba ki khasi jongi kim dai ban nong kita kilang bilang yong lani kita ki nong yadai ki stik mo bandai kita ki barjela khamtam ba yadai kani ka kam team nei marngi iba kalong hi kumta hi mar kadukan nga iba jong dakhar basong ki khasi ki ho ni check ki license ni iba ki don ki pan khasi bun ba hi ba kila yo bet ya kata ka license ka bai dai bet jong kini ki new trap bet andai ka i ka bangin sutunat ba kidan ki khasi jongi ki bawan hang tu ki ba pensya kerteng kan kata ken nak lek sengi ki kerpat ret ba bat ngim skotonat te hang ni ki la pensya lut yengi ba ki la pen ilut yengi ba nakaliang ka nyok trap ki biang lut ki kot kisla bat ka government hi kala itu ya kan ni ka nyok trap ka ba siat bat penyat ya kan ni ka team ha kan ni ka la lingkot te ngina kaliang ka seng nginam song thai handrei ngin hiar ru saka madan kajaka siat jong khasi khnang ba ngilap ba khasi ru udon sisa ne kumnu ya katakan documents ni ki kot kisla jong ki bambiang ladang ngilap ba khasi umdon ni nakaliang kaseng ngin khang bai hakatu kasngi bangilet banjurep ya katu kajaka